Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement Umshohphria Unit ka la ïoh ban ïa ai jingïarap ïa kawei ka longïing kaba duk kaba don ha shnong Umtar kaba hap ha Ri Bhoi District, kaba la lamkhmat da u President u Bah Lucas Rani, ha ryngkat ka jingïasyrang u General Secretary u Bah Masculine Nongrum, u Sports Secretary ka Central Body u Bah Teborlang Ripnar bad kiwei kiwei ki nongïalam. Ther ha, u play. Chikam play ha.